Kum ka jingïarap bad ka jingkyrshan bor ïa kito kiba mad jingeh ha ka koit ka khiah, ki jingshah pynshoi lane kino kino ki jingeh, u Bah Kyntiew Makhroh u la plie ar tylli ki jaka duwai, kawei ha Nongshillong Mawthadraishan bad kawei ha Ladweitang Nongstoiñ. Ban tip kham bniah halor kine ki jingduwai, ngin sngap ïa ki jingbatai une u shakri jong U Trai. Ha kaba nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por bad nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. To long ka jingsuk ïa phi baroh. Nga i Bah Kyntiew Makhroh, u shakri barit jong U Trai. Nga kwah ban pyntip sha phi ha kane ka por ba mynta ngi la plie ïa ka jaka duwai hangne hapoh ha Lad Mawthadraishan Block, Nongshillong. Ka sngi kaba nga don hangne, kaba nga duwai briew, kaba ïasyllok briew ka long ha ka sngi ba ar, ka sngi Thohdieng bad ha ka sngi Saitjaiñ, ha ka por 11 baje mynstep haduh 4 baje janmiet, man ka sngi man ka taïew nga lah ban ong. Bad kumjuh ruh ka don hangne hapoh Nongstoiñ ruh ha ka dong Ladweitang. Ka sngi kaba nga duwai briew hangne, kaba nga ïasyllok briew hangne hapoh ka dong Ladweitang, ka dei ha ka sngi nyngkong bad ha ka sngi Balang ha ka por 11 baje mynstep haduh 5 baje janmiet. Kane ka long ka jingpyntip na ka bynta jong phi kito kiba ym tip shuh ïa ka jaka duwai kaba nga buh. Te mynta nga la pyntip sha phi ba ka don hangne hapoh Lad Mawthadraishan Block, Nongshillong kawei, bad hapoh hangne ha Nongstoiñ ha ka dong Ladweitang kawei. Ka dei ka jaka duwai. Mo, kane ka long na bynta jong kito kiba wad, kim tip shuh. Te mynta nga ngeit ba phi la tip, phi lah ban poi sha kane ka jaka bad phi lah ban shim ruh ïa une u number phone, ban phone lada phi kwah ban tip ka jingtip kaba kham bniah. Lehse ki don na pdeng jong phi kiba kwah ban wan, kibym pat ju wan ruh, ngi pdiang sngewbha ïa phi, ngi pdiang kylluid ïa phi ban duwai na bynta jong phi, ban ïasyllok na bynta jong phi. Lehse phi don hapdeng ka jingshah teh shah khum ha ki bor jingdum. Lehse phi don hapdeng ka jingpang jingshitom, hapdeng ka jingkut lad. U Jisu u long ka lynti bad ka lad na ka bynta jong phi. Tangba nga kwah ban pyntip ha kane ka por khyndiat ba phin ym dei ban sngewphylla ïa kane. Ba don bun kiba wan ban phah duwai, ki don kiba kylli ïa nga katno ba phi shim ka dor ban duwai. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ka jingtrei ka kam ka jong U Blei kam dei kaba kheiñ ka dor. Kaba mut nga khlem shim dor, nga khlem shim baisa, ngam donkam ïa kita kiei kiei baroh kaba phi tyrwa lane kaba phi kylli. Ngan ym treh da kino kino ki jingai jong phi kiba kumto mo, phi lah ban ai kane ka baisa, kane ka bai kali, kane ka bai jingdonkam. Kumta ki jingdonkam suda lehse phi lah ban leh ha kaba kum kata ka bynta lane phi lah ban ong katno ka dor phi shim mo, kumba la ong. Te nga khlem shim dor mo. Te hynrei hapdeng kaba kum kata nga kwah ban pynshai ïa phi pat ba tang kito kiba kwah ban ai sngewbha lane kiba don mynsiem ban ai sngewbha, ban noh sngewbha sha ka kam jong U Blei lane ha kino kino ki bynta kaba phi kwah ban leh sngewbha na bynta jong nga, kaba kum kito pat nga lah ban pdiang, ngan ym lah ban kyntait. Khublei shibun eh, U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit haba phi wan sha kane ka jaka duwai, wan ryngkat bad ka jingngeit. Pyntreikam ïa ka jingngeit, pyntreikam ïa ka jingleh, pyntreikam ïa ka jingim jong phi, ka jong nga, ka jong ngi, ha ka jingïadei bad U Blei. Mo, U Blei un kyrkhu ïa phi. Namar ba balei ba nga ong kumta ban pyntreikam ïa kata ka long, ha khmat jong U Blei ka jinglong ba kynja mynsiem kam dei kaba ngi long kum ha ki doktor ki nurse ba lada don tang ka pisa lah biang. Em, kam pat biang kata. Kaba biang eh ïa ngi ka long ka jingim jong ngi kan ïadei bad ka gospel. Khublei shibun eh, U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.